Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ka jingthmu bad ka jingkular jong ka sorkar ban pynkynriah noh ïa ki khar motor na Them ïa Mawlong ka dei ka jingthmu kaba la slem bha. Bad ka dei ruh ka jingkular jong ki MLA ha ka por ba ki wan ban ïalap election. Hynrei haduh mynta kane ka jingthmu kam pat urlong satia. Namar ka dei ka jingkular jong ki MLA tang ha ka por election, kata tang ban jop ïa ka election. Bad ka long ka jinglehrain ïa ka sorkar jylla khamtam ïa u Bah Prestone Tynsong uba khlieh ïa ka komiti ban ïakren bad ki harjan. Uba la ju kren kop sop ha kiba bun sien ba la dep ba yn sa pynkynriah noh ïa kitei ki khar motor na katei ka jaka. Hynrei mynta ka la paw shai ba ïa u khar motor ym lah satia ban pynbieit ïa ka ïing kaba san mala. Ym lah ban jynrat jubor ïa ki na katei ka jaka. Bad kumta kito ki kam plan ruman baroh shi katto ki shu bijai ei. Namar ka jingthmu jong ka jylla ban shimti noh ïa katei ka jaka ha Them ïa Mawlong ka la shu pulom noh ei khamaka. Namar ba ki khar motor ki la pyni noh da ka bor ha ki khyndiat sngi ba la dep bad kyntait war ban kynriah na katei ka jaka. Ka dei hangne ruh ba ka la shai kdar ba ki dkhar kim ju bieit pisa. Ha kaba wat ha ka por election ruh wat lada phi theh da ka top ruh, hynrei kitei kin ïaid beit sha ka lynti kaban pynim ïa lade bad ïa ki khun ki ksiew hadien habud. Haba shu peit na kitei ki jingjia ka la shu long lehnohei ka jingkren jong Bah Prestone Tynsong, u Bah Helmet Dohling bad u Ma Sniawbhalang Dhar ha kine kiba bun snem ba la dep. Bad kam dei tang kata, hynrei ka nang paw bih shuh shuh ba ka long ka sorkar jylla ka la shu bret kai ïa ka pisa kaba 2 klur tyngka ha madan ban siew sha ka Hima Mylliem tang ban shu ai ei ïa katei ka jaka sha ki khar motor bad kaba long ka jingpynkheiñ ïa ka Land Transfer Act. Ka dei ruh hangne ba ka sorkar jylla ka dei ban sngewthuh ba u khar motor haba u la kam trai ïa katei ka jaka u rah da ka wait tukri ïa kino kino kiba mut ban pynkhih kumba ka la jia ha u snem 2018. Katba ïa ki trai jaka puta la ïohi ba kumno ka sorkar ka leh da ka jubor justi ha kaba ki ïing kiba don harud surok la jynrat da ka JCB bad ki puh shilum bad ïa ki trai jaka kiba pynneh sha Mawdiangdiang ha ki phew snem mynshuwa. Ba la shu kyndang jubor ïa ki bad katei ka dei ka jingleh kput ïa kiba tieng put bad kiba tlot bor. Mynta ka jingïakren ka la dei ban kut noh hapdeng ka sorkar jylla bad ki khar motor. Bad kaba sah ka long lada ka sorkar ka nud ban shu jynrat naphang ha katei ka jaka lane ba kan ïaishah ba katei ka kam kan ïaid na High Court sha Supreme Court. Khublei shibun.